Kawin nakalat hakabangi lawan yarap na kanay kajing ya songka song man kana kamde tang man penan kam kitiar penjalan ndai kadai ru hakabangi lawan ay kajing hikai ya kajing kajing ya song bat ya kren ya khana bat kadai ru kajing trelang ha ka imlang salang te khublei phi baro ngapadang subhai phi saka podcast ka bakar pang kabangi khot ka adolescents unfiltered ka lawan ra shafi da ka health and family welfare department Meghalaya te ha kani ka podcast ni kren kham tam na ka pham preng gi kan de halor ka jing songkha song man khana te bun hot ki daw ki bayalam sakane ka jing ja ka basosi ngila ban ong ma ka wei ngila ban yo so mata sing don armut ki riu champang ki badar ni bat nga te ngin yo so bun ki ki daw ki kumnu ngila ban yarap ban penduna no kan de ka jing e ha ka bangi sham ka imlang salang jing bi ka bamata te shaban sedang ngakwa ba pen peditu ila de shakin nong pet jing Kublai pi baro ngade Nadine Pakantan ngade Associate Dean of Students ha Martin Luther Christian University te ngade ru ino hikai na pa School of Social Work hakajo ka institution hi Martin Luther Christian University Kublai pi baro ngasno ban aingo e ka adolescents all filtered kibala khot ini khot sobha ban ya kran champang halor kan ka phang but ka kateng ka jonga kalong I marba biang se imne ngade associate professor but kumjur ngade ke dean jong ka School of Social Work pa Martin Luther Christian University brang ni wana kani but islo tenat ban ong mene thui pi hani ka por ba ngi baro angut ni le dan ni le tre ka jing wat banya chapang ka shong kurim khana ka ka jilla ka jongi pa Meghalaya but ngi kwa banya pusan jingmut banya mir jingmut hakani ka podcast mentah ngong thu shu chapang kani tengah soban aingo bat nga ai khublei phi bapla khot so bhai ngi hakani ka podcast jong phi hawan ngakwa bat ai ka jing khublei play one hakani ka podcast pla long ki ba kloi ban ai ka jing hikai ki khna ki ba pa yakani ka podcast khanang ba kumno ki ki daw te nang ta de ho ngi tip kum ki jing long khna ngi long ngi kwa ban tip ngi kwa ban ma ki bun ki jong ka parthai dai te tang ba teng i hap ka jing bakla bat ngi poi shakani ka jing e ma ka bangi yo khun ha ka ta ka ba dang khna ba ngim pat long ngin ong already mo ban sim ya kata ka benta ka jing im jongi te shabang in sedang ka podcast na kwa ba ngin ya pitch ka promo ka bangi la le ka dei da ka paring hanre ting kap compare ta bangin yo ka jing so thu ba ka ka podcast but ha kan no ka rukam ni sandur ya ka bat ka jing mot jongi halor jang kane I got your message, but I don't know what to do. Hello? Where are you right now? Yeah, well, I just talked to him and he's confused too. What do I do? I don't know what to do. Where do I find answers? Krisibun feel ay pait lang bat ngi mo ka to ka promo te kuma phi ka wen ka phang pedeng ka de baling ile ka ni ka podcast ka episode ka baning kong ka bangin le ka khasi de ka long ka kham kar pang hi te nga kwa ban pait ki maybe thai ki don hab ki badang shi sedang man pait ni ka podcast ka ni ka podcast te ka ni ka de ka jing sedang na ka health department ha ka ban wan ra ka jing tip ke ni ki daw ki jing sham ki kum ki khna samla nang ta de ngi ba haying hasem kum ki pating teng ngim batay shai ka banjai ka met ka phat jangi ha ka ba dangi la sedang ban he la sedang ban ba la sedang ban sab khe samlan te bun sen ngi le ran ban ya kran mo khang ki bar khoi te kan ka podcast ngin pen long ka ta jaka ka ba ngin batay ya phi ki ni ki ban saja ka jing long im samla jong phi ka jing khe samla jong phi ki ka jing kala ha ka met ha ka phat ka jing parkhat pardan ni ha ka ban ngin ngila ban kum lu bangin pelat ya pina bun ke jing ne ke bun ke jing sham kumbang la ita ha to ko promo mo kum no ba ki khana ki ka man kan ya no ngala ban kan ki counselor ne ki bangila ban kan chang ke jing jing teng im luat bat kan ki be ki pa te ngi iro ha ka we ka sin ba kum no we khana samla ula pen armet ka we ka khana ban hanre ka jing mut ban kong no kam re ban le chi ki be ki pa hanre la Google na hapo phone kum no ngan le la na ngala kompen armet ne la bakla bat no ti kum no pis ngo chang ka ne ka jing
kani ka initiative basyam ka health department. Ngiting iso kumbaga di ka initiative badan kamsha. Bakat kung study bangilale mangiru na do arajar ka kandai bang istang ngidap arajar atho ngiru ha ka study jong ngilap. Bagi kena ki badang kena do kat lai kat samsnam kila sedang ya kani ka jing ya shongka shonglok de kilong expose. Ya ki ba let's say kamet jong ki kampat long kumtam kampat ready. Tingi so gaya haban dan kum kanika initiative na ngaliang ka sorka. Ti kumba pila ay batay piyali ka jing puli bani ahlor kani ka jing shongkha shongman khana ka jing yokhun khana de ti long phin batay nga ka kani ka jing shongkha shongman khana ban bale kum kani ka wanja ka jing imlang salang. Kani ka jing ka jing shongkha shongman long kade ka jing shongkha shonglong. Ti da ka parang ni ong kum ka teenage pregnancy tamara hasing ni ong ka ta ka jing shongkha kade ka jing shongkha hapadeng usindram ba kan thai hapo ka snap ka handai rta snap that is long ni ong ya kata ka teenage pregnancy lan ni ka jing shongkha shongman lan ka jing shong lok Ti ki tharai ki daw pa ki bayalam sum kani ka jing Syukwa ban kren kendiat ngacu syabangan poy sita kidau mangin ya syabang kan sita kidau ngatrai ka long ka kongsan mangin sotu bahang dia pok jela ka jongi ken ngia kren syapang kata ka syong ka yo lok khna mo keleng kat bangi le kishnong ngi snobe kata ka jing yo lok khna bat abangi pet ngathai ngia ban sotu hi ka jela ka jongi iwe ngi ban sotu pa kani ka jing yo lok khna jing kala dang kada khnrei ba ti ka bangi pet dangi pet ya taka statistics mo bangi ong pet ya taka jingbun ti jong shong kha khna ni shamba ka taka jing shong kha khna jing kham bun ban ya persang bat ya ka ri ber ka we ka India ber ka we hapo ka jela ka jongi ka dan ko ba nyo pon khandai persen ban bangi nu jor pat ya ka ri ber ka we ka long ta 100.5% ti ka taka jing shisha ka bangi haban kloi ban pediang ya ka taka jing shisha bat bangi kloi bangin pediang bangin ya keren ken kadang ngimla sebut dong le ayu kam le dan kam man dia keren thani kita kita ki kam si yang si sem ngathai kila kitu ki kam te kitu ki por ki bang keren yo to ba ka kam yang kam sem kam de shun ma menta kan ne ka along hi ka de ka kam ka de ka jing ba ka imlang ka salang ka kendo ngile ya kanu ka snong ngile ya kanu ka school ngile ya kanu ka department bang ya tre ken mang idon po ka social work mong ya tre bun habat ki NGO sem ni kita ki seng bhalang ki betre mo na menta ka jing roi jing par jong ka imlang ka salang ni siam babun na ki akren se phang kumno bangin le men tang is otan na ban yo sno babun ki snong ki kwa ban akren ngin le kumno ha ban kumno ngin le ban ya dai kan ka sing shong kurim kan na ma ba ka de ka jing shisha ma ba kala stang kan re ken ite ka tang ban close ban pediang ya kata sya ba kala kan re kadan ban is daman kren ya kata ha Ti ki pat kita ki daw mo ka jing puli bani ajo ki ta ki daw pi shamban ki alam kan sikum kini ki jing kawe ka baning kong ade na ka jing iet ken jing iet mo nang sha da ka jing iet mo pada jing lang sam lam jing lang sam lai ka pading ki sindam kan thai ken ka sang sha kong ta tamba long le sin na ka liang kan thai kham won ka ta ka jing iet kham no kham no jor ni ki kan thai ken haba keren mo ngi ong kum ka curiosity la ni ka jing kwat ka kwa aman ka kwa aman di mo ni sia mabun mo na ki kan thai ngi keling yang balai fi kwa ba ne shong lok mo ko ong kata ka tin nong wing yang ka sex de ka tin ka si jong ngi ong ke shong lok balai fi kwa ba ne shong lok da khana mo ba iet te ki ong na ba iet te mo te ha ba iet te nga kaloi ke mangan le dai daripada mo kemang isyam nak sindrak pada yang balai fikwa mat panok jauh dos ngai ada mate lah pangan mat lang tu kata ya kadang ni kata ka jing sngo na liang ki sindrang mo ngambenya ki kata ka jing long ka jong ki mo kini ki khat ki samla lut mo ki yang ki teenagers ki samla lut ki kwa kan ma kin mat ki kita ki baro khat mo ban sngo kham tam la da mo inilah ayu memang empat mat matter ka peer pressure le ka peer influence bang yang ka jing pen slurry we si parlok ki de kita ki daw pi asyam ti kata ka de ka we to ka jing lang samla ba ka jing yin mo nang ta sa ka we pa ding isyam ba ka long ba kina ki long yin long sem ki jongi
let's say nganget mamenta baru khoi tingi don net kata ki jing e ki long sam dan kanu kalong ye ngathai dan mlak su na kanu kalong ye ki don bai la ki jong ki jing e ba ki kando henry ngi pet pada ngam tit na ka e ka dai ka ta mo na mangam la bangan ong ban ong sakmat ro bangan ong pade na kata ka daw henry ki long sem jong ngi mentang la kham hiar ha kata ka rukom ben ha kata ka rukom ka jing long ki long sem jong ngi ngi snow na kini ki sur jong kini ki khna ki ba yo lok khna kan ko ba pi pule ka study ka jong ngi bengi le kan ka jing wat na jong ngi kini ki khna ki ong hana ba nga persang nga wat nga armet no na marba nga wan na ka long yin long sem ka ba jot ka ba pra nga wan na ka long yin long sem ka ba ime ipa ki shia shrut bet ki shia sho bet nga wan na ka long yin long sem ha ka ba nga ipa i wan nan bu at men mien mo i wan bu at men mien nga la that ki nga la that le se nga i wat jing e cho we nga yo man ba i jing e ta prakhat ma pi ru mo a ai nuk sai pi manu ba mai dan manu iwe ibri wan yo ni nga sko tho ya pi la no lut ang ba khoi la no lut ka sem ba khoi yang ta la no la kom ni e la ni dan iwe pleng ba so tho yang a mang le chai yang shu sko ke dan long chai ke ngan than so that ke kata ka we ke nga bang nga si sko ben nyau ba bang bet kan ya kata so ben nyau ba Di kabalay pa kan de ka isa. Saka way pa nga try ban ong kadi ka jing dukro. Ngim la ban len baka im lang kasalang jong ibon na kilong yung long sem hi ki badang im haka jing duk. Di kani ka jing duk jong ki sngo ba kini ki khna ki ong hana ba. Ngat om de ka jing ojong kat ko bangi syam mo kini ki khna kini ki teenage mothers ne kini ki khna kan thai ki be yo lok tang khna ki ong hana ba. Nga wat lok no lem ne nga yo shong lok no lem ne nga kwa ban shong kurim no ba no ban lat na ka jing duk. Escape from poverty ko ma ona ka jing da ka no way ma bang lat na ka jing duk tinga perkhat bala da nga yo lok no tinga lat na ka jing duk hang ni ngam yo pha ka jing bam le siu teu la na man pen biang yang a mo but hoi ka ni ka study jong ni pet bang kham da pet bha po sir na mar ba ki don ki mo ki jing e bang ye sham tingi ni kham ya focus bha ni kham pet bha chpang ki nong kan dong ni ki khap sir bang yong ki kham pet bha but ni lap ya ka ta ka jing long kan ting la ban len ya ka ta ka jing duk jong hai ki yin ki sam ru ka de ka we ka benta ba ki kwa ban wat no chpang ka jing suk le se ki ong ale sing lat ken na ka ta ka jing duk mo ka ta ka de ka we ka benta sa ka we pa me ka de nga tharai ba khna jong ki me tho kim ya tho ka de kim me tho de la da ki dan ki jing e na ni ka dan e ba ja ha jing em ju ki mo kim me tho kin la se la ki tho ro kin ya tho parashi parala te taru bam lo experience jing e bam lo experience jing e te long ka ta ka jing e rap jong kita ki parlo kan long ka hadu ka ta ka ba bhala ni ka ba de te ka de thar ka na song ka de ka we ha kom ka study jong i ka ta ni la me mar ba kim ji tho iki ye ki brio ki ba de ban ye tho ba la ja kum ta ngadon kam jing e ram kim ya tho e ka ta na ta ki lang samla ki kwa be lang samla mo kwa be lang samla kom si ong mo kani ka jing long ni si ong me ki khna ki di khna rang khe samla mo tang sla samla ka met le kan the na wat ya lang samla wat julit tur da matai bale yu na li tur e wat julit tur ha be ki senrang kam ta mingi kan the mo wat julit tur mtip na ka e ka daro nang ta pada ti ka don ka tu ka jing kala ka met bengi empat de be lang samla pas lang samla ma la syak karbet be ngap tip menta te le sing de karbet be pod ngi ti syak karbet be ba pod ngi ti syak karbet be ta shi tu lang samla ti kimia thu kai ma ka je lang samla ta ma tengพี่งิมละบันเลนงี้กิยังงี้รุกีบังบะกุมกิมีกิปานกิเบลาเฮละสันงิมสงทุ่งยองงี้บันเลนแกควายหลังสำลาก็ขนาดเลยตังฉับปุเลยตังกับอิมุดปัดนางยาควายหลังสำลาฮะนับบันเลนบะควายหลังสำลาเรื่องงี้ได้เป็นสงทุ่งเอาไว้บะกระดอนกับจิงกลากับแม่กับจิงกลากับแม่เลสิกิด็อกเตอร์กลั่นบะไตคำพายกับตังงี้ติงิมเด็กกิด็อกเตอร์ได้กับกุมกับจิงสงทุ่งก็ลองบะกระดอนกับจิงกลาจงกับแม่กับจิงกว่าจงกับแม่กับบักki ong kata ka jing kwa jo kemet ki ong ke sexual needs ke sexual ki kwa ban yo ya kata mo te na kata ka daw ki don kata ka jing internet yo be kin bengi ong ka jita yo be khat lai khat so sem na kwa internet te ki kwa ki don kata ka jing internet ya no mo ka bagi so internet tinga kwa ban yeran ka jing in te pi puli ki studies ki ong na ki le kom no kini ki khna badang ki samla mo ki se ki ong na ba ban khanang ba kata ka jing kwa ka jong ka met ka jong ki bakan la bakan ki so hun kiเป็นคดีของเนี่ยละสองคนมากันเสียงฮะแต่สองคนนี่จดเล่มนี้พี่เล็กตังมันชูดอนะปองาบคันเดียกันตัวเล่มนี้ตังมันชูช่องจันรุตังช่องจันรุตัวดอนุละติดตักฮะหลังที่ละกันเดะฮะละส
suhun deh kata ka deh ka jing snow ka jongki ka jing snow ka jongki kum no ban kata ka jing kwa jong kata met ka jongki ka ayu hen rengi ringim snow tu kata na kata ka ki kwa ban lang samla kadon kata ka attraction ka jing internet ki pi we bagi kwa ban poi ka jing lang samla tila dak yang samla pa deh kim dia tu balik kim dia tu ki me ki pa ki deh basan lo em wat ya lang samla Kia lang deh bagi lang buri. samla kapat deh ka poi lang buri tibo ni kini berok bingi syam kini ki study jongi bingi syam kalau bagi lang buri te mden batep kim ju ya tu no bagi lang pada no namar bangi tas la lang te la tu ba le lang la berbau hang tu la mai hang tu em nak kata ki ki weekend ki dau nga thai da kum ki bi pangi parsang ban long kam padiang no ka yang dika jingsi cha pa ki la he ban snow tu ya ka jing kala oi pan hoi ki lang samla no ban de kata ngim pencuai ya kata kini ken kum no di pen so ka ai ka ban wat Chuk ka ba manta kam de shu ba man chwai pe manta ka de ka perthai badan ka internet badan ka social media ki khna ki don mobile phone na chong tila da kim yo kim kili ne ki parents te kin de kili no Google uncle joki app Google is the best teacher ki ya Google le ya Google satai kam tu te sayo lot ki ai baro khan mo tengi tu ki bam ti ka jing i ka jing de shi sem ka bala ban kata nang ta de ka engi lak ta kuat ka jing kwat tip kata ni ka de ka jing long khna hi ka jing long ka jongki ka de ni che jong hi kan kwat tip ama de ki bun ki om dang ka jing kam song kha song ban de bun kanu ka bentar kam ki bas niu kham tam ki kwa ban tip kwa ban kwa tip kwa ban ti dang ta de ki ri try ki dau nata sakawe ngatai ngam cuma ka sakawe ka long ba ka jing yo jong ka ka media kan ka bang yo i mo ka bang yo internet ki Facebook ka Instagram mo nang ta pada ki yo i kino ki post mo ki ba one pop up ki ba one nam tu tak update Facebook dan Instagram ne mo ki one gitu kadang ka jing so kwa ba ni le singar kwa na ban ma de kate i mo mentale po Facebook media ki pen ibe ta ka jing le ka jing ai ngom yo i mo lom de ta Facebook Instagram kino ki internet mo pila le ban i ba ro khan ka ta o de ko ka ba tik ka jing mut jong ki ne ki khna kan ka jing mut bangar kwa ko no thai dang le tang ba ka balai ka hap ada ka hap ka apot jongki ban yo ka jong shong kurum khna ka long ba hi ka jingmut ka jabing ka jongki kampat la ban perkhat ya ka e ka ban jia namari ki e ka bangale ka long ale be ka jing sngo ben da kata kada phi mai khna kini khna ba ke samla phi mai ki pen at phlak kut ka speed ba da ya ne haru e bang sngo kum ta bang sngo pim so tho pim so tho ya nga oi pim so tho ya nga mo pim so tho ne kum ta le ni bakan ne kum ta kim de don pim so tho mo de na ma bane ki ki rai ki shin alang ba na ka jing snow thì đấy em jala sha de tip kim patla hi ba patla scientifically speaking ru am ka jing mo ji par kha jom ki de kam develop hadun dala apusan de de te shwa ka apusan snem kumno ki control ki emotions kim pat nang ki patla te kata ru ka de ko ada ki dom wi da pandi ka jing dom pura te ni ke ja ka ja bin ki emotions ha ki feeling la pura bha ka ba la ni ko ka kan ka beta ka jo ka ja bin jo ki ber khat ye ka ai ba ne ber khat ai ban jala shan sin apa la te de ban no ka batai ki de kim so tu te de manu ba batai ban ya lam ye ki ki la ke ber khat o de sin de de ko ni de ko ni nga tharai ka tu ngi lak ta lo de ki dau ki ba yalam skan ka jing shong kha khna de ka kwa ban at sa ka we ka de ba ha ni i bon sen ni la da ki khna ki la kum mi ba bakla ni ki la kum ya hap ko rim ka e ka ban ko ro min pakhat o kin hap ban mi yin no ne ban sa lang no ne da ki mi ye ki pen sa lang no ki pen ya shna ki kum shi ko rim ben no ken ki la da ki pat hap ha ka jing armet ha ka ban sen ka ban ko ro reling wa ka jingเป็นเนี่ยปอยคาเนาะจองกีก็จริงเขาก็จริงชอบเนาะกีก็ลำไปได้บักยกคนขนาดไปได้ก็แต่คริสโซก็ไม่รู้เงทรายเอกตาเขาเอกตากับ culture ก็จงกีก็ลองบ้าตั้งชุลายาแล้วทุกคนได้กุลองมั้งมีองเม็ดบ้าตั้งชุลายาฮับสำลาเนี่ยแหละปอยชงหลอกบ้านนู้นก็เลยทั่วใครก็เอ็มลังก็สาลังก็เลยทั่วพี่ก็ไม่ชิลอกไปได้ก็เลยเป็นเนี่ยชงลังเต
ti habang ya iru hakani ka study ka jongi bang le ka jingwat banya ka jongi halor ka ni ka shong kha khna po ka jela ka jongi ni shamba bon ni ki khna de kila ya shong ngi i ba ki kimi ki pa hoi mar sen tip ki dam ma mana dam nga kum ka kimi thangan dam hi ki khon ni mo ka ta mangim kwai ki khon bakin shong yo lok khna dai tang ba long ka ta ka jing dam ba de kan ka ne tak si por tang ba ka wei ka bang internet pa de ka long ba ngim e no ya laki khon jongi te long kumno ka ta ka wei ka jing internet bai ka culture ka jongi long bang ya ngi long ya jan ba ka ta ka jing te ka ba jan ba kum si korro ngim ji e no ya ka kor la jong ngim ji e no ya ka kor ka jat la jongคำตำเลยกับกี่คนกี่เสียละจอนงิมเองเนาะแต่ลองกุมโนรมั้งกระตากระเดกเอาไว้กับอีตันนั่นเดี๋ยวเสียกระตังงำน้ำอ้องกระตากันน้องกระเดกเอกกับสเนียวเรื่องอ้องกับเอกกับผ้าน้ำมันบ้ากันดูกับจิงบางอย่างกันดูกินยีรันกัมเอกตากระจิงกระชานกันลองยังลองเซมตากระ support system บางอย่างวันนี้เชื่อมกินนี่กี่ขนาดรู้แล้วได้กี่ละย่อกุมภาพันธ์สปะพระผู้พรางุดบางอีอินเตอร์วิวกินนี่กี่คันเทกี่ไปช่องไปย่อหลอกขนาดกี่ย่อไปยังกระตากระ support กี่ย่อเอกตากระจิงกระชานกันลองยังลองเซมก็ที่กับผ้ากระตาชุบขัดมาพี่แต่กินนี่กี่ขนาดกิมย่อเอกตากระจิงกระชานกินเล็กเฉยงาทายกันคันขึ้นเรื่อยชูๆกันงาทายกินละมันอยากเกรงนี่กินจิงทายพอกินมาสักลังเก็บยิมละมันเป็นขัดอีกบันสัจจะได้ก็ตากกันจิงกระชานได้ก็มุดบางงี้เป็นเลือดเลยก็ตากจิงช่องขาขนาดได้ก็จิงเป็นจิงอินเทอร์เน็ตเป็นการลองบางงี้เตะบางงี้ลองบางงี้มันจะเนาะอย่างละกี่คนละจงละเด็กกันกุมโนรู้ตากกันได้ก็กับอินเทอร์เน็ตกันตากสปอร์ตได้ก็จิงกระชานบางงี้ย่อฮอนถ้าได้กี่เวกิจัดเป็นเรียวไปได้กุมกตาคำดูนาก็ได้ฮอนกุมบลองชนิดกี่บริวกี่จงแต่บางทีเป็นก็ culture ชาก็มันองเนาะชากี่เวกี่จักรไปได้กี่ตั้งสุดอันดับขัดพลัสในบรรดาที่แบบได้บันทึกหินเนาะหากว่าการเลี้ยงกับเบี้ยงแต่บางทีลองนี่ยังสแกนลองคิดแค่จะอย่างกี่กำรำลองละเดียงส่งถั่วกุมนูกับกุมนูบันเอ็มบันยรับกันยันแต่ละเดียงลองอินดิเพนเดนต์ก็นะเตียนพารงมั้งแต่มาเขาการเลี้ยงประเดี๋ยวได้งี้ประคัดชนิดนี้เขาดังใครยิงแบบนี้ดังหับบันเป็นแบบนี้วิ่งมาเป็นเสร็จเป็นตีนเนี่ยบันภาษาเนี่ยหากันเลี้ยงกับภาษาเนี่ยหากันดูกันเป็นตามหากันดูกันเป็นตามเลยเวลางี้ประคัดปัดดังไหลออกช่องขาขนาดเลยสินเด็ดกับวันเนาะกับจิงเกตทางนี้ว่าเงียบตึกสุกุมโนปันเงินแหละกุมโนกันเนี่ยกุมโนกันภาษาอีนี่คนก็โดนกระจิงเคี้ยมั้งก็โดนกระจิงเกตเคี้ยก็คำตำหากิเมกิปะคำตำนาดาชบุง่าก็กิเมมั้งอายุงวันอะไรยังก็บดกงาลิเบลาสนี่งก็ไม่กันหน่อยก็สิมั้งไลสปาเลยเสียกุมกันไทยเนี่ยนะมั้งรังบ้านเลยเสียละบันก็ไม่ก็มาสันสปาชิสงิมเต็บกับเพียกระโดนนักเวกกำชักเวกกำมั้งที่อันชบุมาคณะชบุเรื่องวันนักตากงานเตรมันนักสิงห์เตรเบลาสนี่แต่มันตากคนก็จงอาไปกับโยกคนขนาดต้องเป็นดับให้ยังมันพาสกุลกี่คนงามตลาดพางบ้วนกี่คนมั้งพี่เด็กกับ statistics กันคุมกันนี่ก็จริงเชื่อมจงกันนี่ก็ National Family Health Survey กับเช่นอาร์พันจัดกันได้อาร์พาวได้หลังบักละก็เชื่อมบักก็ average ก็จึงโดนคูณหังนี่ฮะปอจงฮะปอก็จิลลาก็จงนี่ก็คำบุญมันเนี่ยประชังบัดก็รีบเราก็เวมั่วก็คำบุญอันนั้น average of 3 average of 3เนี่ยสาวไลน์เนี่ยสาวกุมตามั่วก็คำบุญตั้งเห็นได้ฮะบางทีเป็ดอีกแบบบุญนี่เชื่อกินน้องกันดองนี่เชื่อมบุญกี่บุญคนตั้งอำลาบ้ามันเป็ดอีกคนละจังมันเป็นใหญ่กับบ้านหนูตั้งมันชิโย่มั่วเต็งงำลาชุนผักสกุลอีกกี่คนแต่มันตั้งฮับเป็ดสีเขียวก็ไม่ได้กับซุปฮับเป็ดสีเขียวก็โดนกระตากระจิงสุสสัตหากเราอย่างลองแซมกันสุสสัตนักกระตากระดาวบนเซียนตะมันชูวันเนาะชักกระตเป็ดบนเซียนกระตากระดิกเวบางทีฮับมันกิมลาชุมันเป็นเต็งยังกะจิมบุรีกับจงกีกิมลามันเป็นเต็งนางตาไปได้กันเนี่ยกับจุ้ยกับลองเยียงกำนำละมันละชักนักกระจิงดุกกันสักกดที่กี่องค์กับ circle of poverty กระจิงดุกกระยายเป็นล้นSipelun kumangilay kren yung ba banlat hin ka jingduk lam niki jing wat ban ya ba phe kilap yung ba phil kwa banlat na ka jingduk ka don kam ya ka don kam ban lat ha ka one generation mo le ne le se kalong din hoi kalong ban ha ban lat le se la da ime ipa jong a ki em ha ka ni ka benta tadi ki kwa ya nga bangan em kham ba kya ban tre khendianขณะบางงานขับกิ้วขึ้นเดียนแต่งานดงกว่าบางกิ้วขึ้นขับบันเตยขับขึ้นเดียนบันหลังในระดับกินนี่กิมละบางกิมเดินกินูกิลาดจิงรับในกินูกิลาดเป็นตากิบัมเบียงกิบางกิมละกิองกิ resources ที่งามละบันไอกิอีกคนจังกับบัมเบียงที่อีกคนจังกับอิสระจุแต่ละนุ่งเงินหลักกินยังตากจึงดุกนักตากระดาวกันบ้วนบริกิลองยินลองเซมจึงกิยัดพิลนชิปเล่นกับจึงดุกลัดสไลกับจึงดุกมันเดินเงี้ยเดินกั้มกับตากจึงรับกันกับบางเงี้ยละมันหลังกับจึงดุกกัน
Dia kata ka dia ka weka ka bengi ka kajing syam kajing kata ada kadang kajing syong ka kena. Te na thai ngi la dangi pet benia aro gi kini jing shong kha teng bon sen kum ba fi om kha jing duk ma teng gi mi pa ki bon khon ฮอ te kem so la sa shu tang shu la samla khi samla pen ya shong ko re ฮอก็ดันกระตา บ้านคำพูดในกินเทยทำได้ฮักบางครั้งกิเลี้ยงคนฉันรักเป็นบางครั้งกับกามายบันเลดแรปเต็งเต็งอุตุคนจังกิวหลักคมปัญหาหลักคมยาหับบันโดหลักหับสำนักบันโดหากตาการุกรรมประเดเต็งเต็งกินอะไรยังกิมชาเนี่ยนี่อีบุญกีลองยังกีบตั้งกีเดียวกันเทยกีบเป็นเหตุเป็นสันในกีคนใครพิลาเลี้ยกันจริงติดบันเดอาหารเราจงกันนี่รู้กันจริงสกีซิงเกิลมา yes kiriu kan thai ho ngala le kata ka study mo ngala le kata ka study chong jo kiriu kan thai ni shamba ka jing don de kiriu kan thai le ni ki single mother support ka jala jong ni long kala bon the house name ar hajar khat way ka tum ka census jo ar hajar khat way ni shamba ka jing bon de ki kiriu kan thai po ka jala ka jing ni wan ka balai ka kadan po ka india bar ka way po ka ri jong ni bar ka way Dia bangi page pada kan ni bakan ni kan data kan kan statistik ni kam kiu bas ngosi kan long bahang ni apa ke jela ka jong i pada ka jing bon jong riu kan thai kan long ka jing e no jong pa mo e no bagi ong tin no way abandonment nga shu e no nga pen tikat kum ka jing siam ngam ong ngam batai pi kan kan dia mde ka jing siam ka jong dekat kum bangai kan du ikini ki riu kan thai bangai kren keleng nga siam ki ong na ba ula pet no ngin tip shu na ma ka dong ka jing e shong kurem ki wat wan bala hang ni ti la e shong tukan Snem so khon phet no la phet tip dat tip ha se u de snong na e dat tip ha mo bon ni kata ka topic ha we pat bani la le sing la bani discuss mo henry ka we ni ki daw ka long ba kini ki ba chong kurim khna ro ki long ki la ban long ki reu kan thai ro namar ba bon sit wa pi ong pi men ne pi ong ban le si ki long yi long sem ki bat kwa ka man phai u khon ban le no namar kum ka ni ka dustur ka jong yi te ka long la shong kur la shong kha u shin dang ha ban sa shi jo ka kan thai dai hab le sa ti le si ki pat so kwa le si dang khna dang la ban le sa le dang la ban le bela dang la ban riak pat so kwa le si ka la ban don ni kita bat ngam ong bar khoi le si ki don ki long yi long sem ki ba so tho ya kata ki ong yim kwa man pen shong bagi dak kena ba kabiang bah kata ki ongim ko apanya syong nama kata kata jom ki ongim ko apanya syong kalong ba kita ya kena dang apanya syong le siknya kha khon sibun ki mela an besamo kata ka ba biang bah kada bagi apanya syong kan ndek ong kanu ka jinga ba pingila banyak ki la mira kita long sama kom gitaro mo ba kita ki long sama ki ba pen yang em dei kom ta ni syam lai pujat mo ki long sam te ngimla kai bangin chu jer solan sar bet ba dong bet ba ro ki long kom ta ki don ki long ba kom tu ki ba sngo kita kilong yim ki bab snow to ya kata on kita ki ipni syam hagan de jing wan ban ya mo ki ek efficient ki jing ta kan jong de jing shong kha shong ban ek jing ek be wan deng kat ba kan ka jing ta te ka bon phang no da pakhat na ka liang ka met ka phat jong ki mo na ki dang khna ret te ka met jong ki ru kam pat develop bla ru ata ban ong ba kin la te ban ri ban puni tai khun dan kam ka jing yarap ka met ka phat jing ki te ka jing ta ka we pre ka de na ka liang jing puli na mar bangala armet menta kan le school ngale ran ne kim sha shot ni yeng wa de school te ngam yo pendap jing puli te la dang ngam yo pendap jing puli ku mau au meneru ngam yo shu ka ta ka kam bang bala ban kentiu yang ngale se le badan khantam kum ki baduk le khlam ka jing puli chanong ni yo ta jing kentiu te ka tar de ka we ka jing ta ka met anta ka jing puli ka career jongi ka kam ka bahadin habut let's say de bangal adap kat ka du masters la ni ton ngin ong tang ka bachelors ru ka kam ngin yo ka he ka tulam lala dang impat dep kita pada ngidap tang hadu class 8 class 9 ka ka kam ngin yo ka bahe tulam film yo tama chuban rap ro khandiat ha bangi crunch phang kata kan long lada kimla phi ka jing school teng kan ka jing school teng da dangi la ban school ro ka pan yar ka jing mu chper khat jongi hoi ka kam ka de ko we na kita nda ka jing school jongi long kat pa phidang he ka kadan ka pule ka jing mu chper khat ka kham yar tinga khamla ban wat ki buj ki buj mo ki bangan le ka jing em ka jonga da dangam la da pas na class 5 te ba pling le ayu ba pling ka syukut ha ka rap ninga kut ka rap among ka de ka basneo kam de ka ba penduk hende long da pi rap pila ne man pen kiu kata ka jing rap ka jong pi le se nem ninga pi le se da don kanu ka jing tip phang ki scheme sa aru ngala kai bangan le nga kham so start la don ka ta ka jing ning jing step ka ba biang tinga ngadon ka jing slur em kata ka self esteem yang ka build up ya confidence ka dan ka jing slur bangan keli bangan le wat ben ben action setai la dang am dan ta de
ngi ki babiete kom ta ki ong bai kat bangile chi kisnong ki ngi ki babiete tip chano ko tip kanya kata ka ki bro ki ka wan be kata ka jing sngo bangi syama man ki kisnong bangi let kan ki pen sngo bahaya kata ngasit ong ru ikan dia bang ong bangi keren sepang kata ka education ne ka jing nang jing start asyik ong bo ni ki bre wa numpet ki nya kata tang ban ban kan yo ka kam ka jam le singila ban dangi don ka jing nang jing start ni pen slor ngi ha ba pro ki liang ka pen yar ka jing bo cepat khat jong ni ka ngila ban wa ki lat ki but ki lat mo kum no bangila ban wat kam ni ki but ki lat kum no bangila bangin seng kam na la ding ngila ban wat kita ka pen slor kan dan pada te su kut hang tu kan so tieng man le tang asar ro so tieng man syok ini na poi tang mat pranam tip syun ni sa air mo ngam nang man pule ya kata si kendui tv kong ba pri im nang i poi le hospital negrim siang ni ko kong ngam tip syu man le chaka ka khon jong ka thiat manga poi ngam tip man la ki floor ka ka ju nang man pule dia ta long kita ki we ti long ka pen kho nyo mo ka pen kho nyo man sim kan ba pli ada kim dan ka ta ka ka we mo ka ba pen kho nyo ta ka da la chu kan na ka jing dok biang e kom ta Dia ke dia Terus kum dah hasil kum nama ke self esteem ke just no ka jing sngo ngim la bangin yang laki ngam dan kata ka kan ong kom kai ngim dan kata ka jing sngo bang la ban yang laki jong ki jan ka jing slur hot kata ka jing slur kata ka de ka we ka ba kata kai dia ka kata namal ba ada kadang ka jing kata bar ngam la ban perkat ro ke bangan le kita ki career plans benya future goal ma bar khat ni dan la kata ka phang ka jing im ka jong ni pin kli man le khana ka ka phang na do kelas A la kali fi kwa ban long ayu la chan la he le ra ti kwa ban long ta đây là đào văn cái này cái bên khỏi nhọ mình xem cái bên rất mình xem thì cái này cái khuôn xăm la cái bên là nhọ khuôn xăm la cái nhọ khuôn khẩn nã cái bên rất mình xem cái bắt kim lạ cho bên tiếp lạ chụp quật đấy ini xem kita la ban berkat ru ke bangi kwa ban le ban hadin hampur tamat kim nut kalau khang lạ nó kalau khang lạ nó sa teng sa ti ben ha ki bri taru ka dei teng don hoi ki don ki pum ong fi ki ha ka titus ni ngimju e no ki don bị bắt tới hàng gì sợ sợ vậy là đi tình hình đấy kiếm lạ sự bần nhà rập này bần ai thì cái có xin tập thì tăng hàng taruh cái là cái bên khỏi nhọ mình xem cái bên rất mình xem thì khỏi nhọ bên rất mình xem bên rất mình xem cái syair ru kam te tang na ka long yin long san teng kala ande ru ne ki no hikai jung i le na ka tu ka society le ni ka community bangia long bangi don mangi hang ta ke te long kita ki wi ru ki don ke mangi perhat iben no i we oi tai dang na la le kum ta te la bakala te kum kita ki jing mo ji perhat ki don hi ken ta sakaweru menta le se ngan ong chuba la da ini la yo lok nong ade sigi cepat lok ba ini la yo lok no mo tin ong kimi pa jang nó wa dia long palok shu pha bat kate mo ham de la palok shu mo yo pa ya ho ma ham yo long kom kate mdan kam ham ju de ni sajan gila cep ikan barang ba ho kira something la sya berniam tiba pli ini ba de ba pli de ma phi mo nga shay nuk sama ini ba pli la long su kho nyo am surit ben se men ta ki parlok bang ajudan man ya kran men ta ki la jangai na ngam don shu ti se ai ki ngan pai de ngan ai chan pai ho tenang tas ka we ba de berkat ba ini ikna đây idan iwan na kata kalong yeng ko pangile ekren menne iwan na kalong yeng paduk iwan na kalong yeng ki bale se kimdan kata ka jinga dei ba yeng asel se ai ki nyen le ti surat nan se ma ta em ti chu pek ka pli ti chu kut no kom ta ka chu ya kata ka jing em kom ta chu ya chu he chu san ni do ri ba ta u breu la chu ba do ri ba la chu long ri kun thei a chu jenja la chu so sat ma pli kita ki jing syam mo ki ba ki la ban ya la long ba chu up no tai ka bok em ta ka bokก็บางอย่างมันตัดว่าบริพีลังปลอกเลยกิตคือคำตัดกิบเดินไปสุดดับช่องค่ะกละติดกิกำลังปะบนสิ้นเด็กกี่ลองยิงลองสับจีเกมนวดบันเกรนเต้บันเกรนชายฮัลโหลบ่าเกเอกำช่องค่ะช่องเกเอกบันใจกันแบบผัดพีกับว่าพิลักขี้ซ้ำละแต่ดังนี้ปอยตั้งนี้ปอยจึงปอยชักกันดงตัวว่าบุรียิมบัตไตชายกี่ขณะhabang itip ba hoy kaniga ta khamtam ka de bangi kwa ban tip lo ati te teng la dang i ka wan ka jing kala ka met ka phat ne ha ka jing mo chapar khat jingi ki kimi ki paru kim batai sai tingi pat ni kum
lek no wat pat ki we gen kilat ki ban tip ki ka jing shisha teng ha ka jing wat jing teng ni yo ki bre ki bas ni ne teng ha ka internet teng ni yo Yo ka jing tip ka bam day ka pura lem ni ki ong ki half cook information mo ki jing tip ki batang sitang pada ik ba kan pada pura ba mo ti kita ki lang information ki ba yo Nga am nga lab bagini na jongi day. Kaba mensuaru hakapor jongi ru bat kani kapor mamentaru ba ngim keren. Ngim atho. Dadan ke ru ngim atho. Ka tari ka wei thare ngan ong le si ka di ka drawback jongi. Ba ngim koloi ban atho ki kemi ki pala ni ki men ru ba la pakla la le ka bam day. Ngi atho tang ki paklok ta ka. namar bangim kelot bangim kwa bani atho namar bang nga ngan sakadok ti mi pi ngan samai em tingat ti te balingan si atho pi ka di ka tan ka we Le si ki kemi pa jongi di wan stang. ban sngo tho yar ya ban yar ka jing mut perkhat ngi don kam ban yar ka jing mut ka jing perkhat khana bangila bangin nya kren ke chipang kita ho kila kren chipang ho chipang ka jing kala ka met ka phan nem ni le si khnai badang pras nem khandai snem ikli le se mo chipang ka don ka jing kala ing i tai khna ba kum ta ti long kum ta chish kli le i ni khna pa de kita kli la he kita ko to ka pen rat men sim no ka ni nga so tiang ni bre ka kli ba kli ka so ba kra mo te ka to ka di ka we ka benta pi ka si benta ka long ba ngam tre kli sho la dang ade khna ba pras nem ba prasang man so tho ban lek ele di ko mi pras nem ngam tre kli sho ani mi pa ngam tre kli sho ni tu i kong ni mama ni nana mano ngam tre kli sho na mar ba chish ka ba kala so ba le ba kala te na ka ta ka daw ka to ka jing mut ka yat hadu bada poi ki no ba kum ki to ki jing kli ba kli ngam tre ya tho beli ngan ya tho na ma ka di ka ba kala ban keliru ngasa amai da Sa tip bang la le oh ya along kata ka papa along kata ka jing bakala ka ba palan ngi kloi ban kedau keti ngi kloi ban kedau keti ban le i ben ban so ba kum ki e kita ta kadang ya ban long kum ba pi ong mo ha yar ka jing mun ha ban batai ki khon jong la ki kli le se ngin batai ken ka kum ka jing snow tho ka jong ki ngim de ban snow tieng ba la dang ai ka ni le se ni ki yo ki kli sa ka ni le ni ngan jibab kum no ngim de ban long kum ta ki khna ki kli ka to ta sa yo ken pin si i be ta la biang ki la phet no pi ka ta ka ka jong ki khna tikin da kli ni jibab ka kum ka jing snow tho ka jong ki te ding la batai ba pli pa de ki tu ki khna pa de kin snow tho ka ba long kum ne na mar ba ka don ka ta ka jing kla mo na ta pa le sing la ban ye long ka don ka por bang ni hap ye long ki parlok ru ba ki khon ban persang ban ya ya tho khana ban ya kren kum si phang ka jing ye shong lok ngim la ban ong ba ki da khana ngim ye shong mo ka study jing ni ka lam ba ka jing sedang ye shong lok hi ki khana ka long khat lai snem ki la sedang ban ya shong lok dingim la ban ong ba kim tim ngila em ka jing kli bang kli men ta ngila ne man ya dai ki ban na ya shong ngim la ndeke e bang ngila ban le ka long ba kum no bangin batai ki ba kim num ngat ha kata ada don ke jing lok bon apa ju ki yong ngim tip ba de shong lok ba armet dala armet sa tip bon te ki kes bang le sngo ba tip ba armet dali sa stala oi khon di pila san bana hendru bana oh ka de ki tip em ba yu dan ki be sngo bi o kan so po chen khami do khon kita ki kes bang yo sngo mo kita bang shu sngo mo si sa tai rong yo sngo kita long kim tip te bagi armet nama ba imdan mabatay yang ki namar balik kata ka jing shong lok kalong kadika bental ni kadika topik ka balong nai kan bat mde ban ya kran ren nga tharai ngila im kata ka juk ka bamenta ka ba ngila ban syam bang ni yo lo di ka jing tip ba ro ki bangi kwa naka ka suk ban yo ki jing tip tinga tharai kum ki bala he la san kan ong ki ni pa ki he la san ba ro nya ban yan no ka jing mot kum no bangin long kita ki bala ban yarap ban yalam lenti pa de kini ki khon samla ki jongi ken ki khon khana ki jongi ha oi bon sir na ki ngathra ki mi pa ki shembak la ro ka bangi ai ke ne ji kai ko mangi o ka sex education na le se ma ki kwa ban persang no ne ho kata no kum no ban le no Na ka jing ti ka jing ka bi pa. de sira batay mo ki ang persang no Pan te ka to ka jing so tho ba imda dan kam e ban keren lut kat ka badan si pan ka ta ka sex education taba pen so tho ki kat kum jing la ka jing so ka jing mut ka jong so thu jong ki ha ka ke to ka so thu imda de ban da ti Ha, ban keren si pan ki kam. body parts jungi let's say ki private parts jungi imde ban ti ai ki kerteng lu ki badai ha oi imde ban ai ki kerteng long teng teng i bakala am ni sit on the ki slang words ni ki kerteng ka balong ka ba bore
Kiba long bampak banyak keren khmat solek ran beri banyak keren khmat. Im day ban use kum kita. So long ide ban keren deki kentin kiba long kiba ha ke. Kiba day Hi dapat ta ki private baths. Nam bakin long open ma kin long mang ngasem ka jing long ke samla ka jong ni le mo ngi la emat ka jing ke samla jong ni sem ba ni kwa ba ban tit iki e. Kumang ni share no kumanchuan ngi dang late school. Te ni hat ka por jong ni te padan cable network pada dan dak sedang mi kan te kiba yo te kila yo cable kiba pat yo kiba pat yo internet de tanaya keren komputer pat jo komputer ro tinggi mi yo te le se ka ka bangi da kan mau asong class 8 na class 9 kan la pelit ka kot science la batai miss pete kan ni ada productive sekuat tetep ni tapi apa lah kuat la poi em ni sepet dah snap ha wani miss tak si miss sakran miss pangkan ni isar kan pangkan ni lawan tong ini skip nak ya kan ni 10 lah kai 10 mo sulang mai 10 ti kata pada kelak tik pada ka jemut ka jongi ya balai miss ikwa ingi ben 10 ka ka ba im kwa ban keren pangkan ni mo ka ketik ti ka jeng nong kena jengi tu kipo ni dengi yo i kanu ka magazine ne kanu ka kot ka ba ka ban ketik ka jemut yang ni ba ka penlong yang ni bangin ki kata ka jemut ka men sem ka jemut kita ki jeng snow ka jongi ka pen ki ka jemut yang ni dai ha kita kipo Henry tabangi pat tip show na mar bangi yo ngim tip ka information ngim yo kata ka information Henry menta pada Kabasok ba am? Sulit kan to the master of information. Kata kan ting ke information bangi yo na po internet pada ka lam lenti sa baklay. Om tang ki padi ki site ki ba pher ki ba ka bamde ke na ka banta ki bamde. Teladang ni kum ki parents ni keren ni hikai lupa mangi ki khon. Actually ni ada ambek. Ada. Finda perkhat kum COVID-19 mencuak lap dekat studies bakila le kapun maka child sexual abuse cases balami. Telada kini nak kila tip lupa ke kata kila menyada le de kinut kitip shanongan le yarap yanga. Kitip kumno banyada le de. Tagada ki parents am kimde banting kimi pak inde banting keren. Na ibon ni ki cases ha ka ba kadon ka jing sha bat bor ni ha teng ki bahay ngasem ka khamnok pravdan ha ki bahay ngasem oh ide mama jangam dalai thai de inde nga omne na i pat nga ko gim hikai tin ro dang ret om kan kai sha sex education han dai tan ban hikai ba pet phim phila kham he man ta phim dei da kita ai phila jaka ba phim dei ne kumangi onka comprehensive sexuality education kata fikir ka personal safety education personal safety education tiga kata ngim nut ban ni kan teng hi ha pa ka apod ha ka ba ni nap no ki khana ba teng wat uk pai ka khon ni teng ki bon ki khon teng ki ses ki para ti kalong ke ba sosi ke ti ki ede thai kita ki jing kata ka ba wan bat kan ka jing song kha man ka kata ro ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki namar ba bon sien phi ka kata ni jing mut perkhat jong ki namar ba ki dang khna ki long ni tho ni ong ha khatin no we ki mentally disturbed kamut ba kata ka jingmut jong ki kam kimla an perkhat e bangan le man la te ka kilong kedan ka jing le klumar ba khon kadang ka jing le klumar ki kenoi la de nga sedang man kenoi la de nga sedang man ong ni nga ka te ka bala jat ka bala pra ka men to shuan em le ayu ta ka jing sngo mo ki bawan ka jing sngo ka jong ki kata ka ka we ka bangi shem o ngim da bon tan bangi la pa ka study jong ni tambalong ni ka sample long jong ni ka long ka berit ban persyang ba ka jing don ki khun samla ni ki khun samla pa ka jilla ka jong ni dai let's say ngim la pada bangin ong bakani kam de ka we ka benta ka kam kata kan ka jing je bakhat jong ki mo nang tas ka we ru ka shamba ka jing bamla jong ki kum nu ban pen he pen san dala kha mnang kum nu ban pe i khon mnang kum nu ban mo man pen sum pen sai tum nu ban ai ba me mo te kum banga ong men ne ban bon ni ki ba ni shem gi ong ba ki ki pa ka ba podang sedang ni kong ki le dom kim la ban yarap te Henry pada hadin habut tiket siarap kan tabalong ha itu mas sedang pada mana banyak rap yaki ke ke bakin le kata ka de ko we ka jing kata yaki ba kata ketu pada kijing sngo pada jing ong ni le se ngade ka ngalong ngade kata ka kemi ka ngamde balong kemi le se mangamla ban pe i khon ngamde balong kemi kita kiwan ka jing mut jing perkhat jo kini ki khna kan but nganai ngam kran ki khna ki batang ki ba hapo khat khandai slam ber ki khna ru ki badang ki samla kum ki ba arpo snem ru da ki yo hi ta ka jingkar shan nei masam ken ki dan de ka ta ka sngo
Kita kata kajing snow long snow red men same snow mo. Tentang hero wala kala bagi kun jogi perkat perkat gitu kena tite kado kan Nang taban pen het pen san ya kiru bagi ong ke parenting. Tengah si ong baik kajing ban long kemi long kapa kan ni kajuk menta kalong ke kam ke ba ba. Kam long ke men shwa. Kalong ke ba adu kata-kata. Perkat kum nu pen het pen san ya ki. Kum dei tang ban sneng. Kum nu ban pen nai kan pang jing pen biang ka bam ka di ndai kum nu ban hikai ya kiru ka ngim don porsho mo ngim nang ru la da mai nang kumba asi ong babun ki bon ki kme ki pa ki ban oi ngim tip kum nu bangin kren ki khon samla jongi ki khon samla jong ki long kum ta ngim nang ban kren le se la da don ki nu ngila ban ai ka jing hikai manga so tho ikmi ki pa kam dei ka basuk la dangi pat nang dangi pat yo e ka jing hikai ka jing so tho kan kam dei ka basuk bangin keren takadaw ngachu kwa ban share pi kita ki experience bangin tre begin ki khons bagin ki khna ki adolescents mo ki khna do khat khandai snap isya mabon ki khna samla ki bangap ha jing di drugs ne ka jing shong kha khna ki ong bet ba kim sngo tho yangi kim sngo tho ka mo te mangi ke kim sngo tho yaki ngim sngo tho yaki tada ngim sngo tho yaki ka mot ba ka jing kren jongi ka long persya ka jing sngo tho ka jongki kaya clash temne kaya mo kami hap seru nakata-kata ka sedang kajing kenat nakata-kata ka sedang kata kajing le persya mo le persya kajing ya shrut kam dan kajing ya dei tenang dan kajing ya shrut hayang sem kaya yang kom tak patch ki parlok teng shi bang ki so jan de hoi ka so jan ya hoi kani kajing pedan kam tiar hakin ki khenaren ngim pen slur ngim nut iru tawa teman ngim nut ban keren tak ada pindah pej ki study jeng ki bon ki om bangim tre bangin ong ngim le ran ban le wat namar baki bahe kim keren mo tingam om bangi ban sam no ban ai kata ndek ka bangi kwa ban keren hani ngakwa ban ra bi kata ka bagi om ba ngi kwa ki ben tak inform decisions kamut ba ka rai mangan le kalau mangal atip ka don kajing snow tho badadang aku ban le kan ni sebut mentang aku ban don kajing ban ya hap samla ban do ban no le mangan ya shong lok ban do ban no ngal atip kan ke ban jang padan kam tian kata kadika ka we pa ka benta ka shong api ka shong hanga menta ta manga tip baladang ay po ya shong lok but ini kala ban don ka poi kajing armet kala ban don kinu ki jing pang ki ba la ban ya pur mo na kata kajing shong lok de ladang pan don kam tiar kadang ko mo ning la pen tip ade ki ba ki dan kita ki barok hat ki ka man lat ne kita ki bangil syam ka bun kajing kata mun kajing kata ho kan ka study jing ka ba kata than ni kita kajing kata kaliang ka jing mut je perkat ba kaliang ka met ka phat na ma ngi focus ba tang pang ki daw jong ka kajing jing shong ka khna ba wa na po ajala jong ni kan ti ni ibon ru la dangi pet ki jong ka maternal mortality rate ni lak ba bon sen ki de ki teenage mothers ni khna ki ba armet ka ha kata ka padang hakikat snem de ti hoi ka de ka win ku ba pi ong pi ka ngimpat pat la ti ka met jogi bagin shim ya kum kata ka benta kum ban ra ban pun ni ban kha kat i ben sim beriu ma teng la de ngi dang lum ka met thì cái lắm lúc cái chương trình giáo sĩ hadu ba put bangi teng tengi do no ka dong ka lak ka jing em ti hoi telling ba kum kan ka podcast tengi kwa ban kin tui kini ki ba pet ki ba snap kan ka podcast ni tangi khna samla de ki mi ki par kum nu ba kin kren ni la ki jong ki kun kum ni ba kim dei ban ting kan ban kren sang kini ki ek ba rok hoi ban hikai ki khnang ba om ba kin nang no kin tip no hanri ban batai ki ban saja la da phile kan ni kan bot kini ki ban sabut ban saja ni kan wan bat kan jing kan hanri la da maki perkat ki laung ngala so biang ni ngala so la so la le kor te ngim la ba dong nai le ngim la ba khang hanri kata jing so shi mat ba hanri kumbang lai I manta ki bon hi ki daw bat ki jing ki wan ning ba kan ni ka jing shong kha shong man la bat nang ne sakmat ma sarai gi de ban perkat sani ba ya ka rai ka ba ni shim but ngin long ki ba kham husiar ke ka ba ngi shem ni ka lo ka rai ro ki na samla ne kum ki ki pa ha ka ban pathe ban san ka jo ki khot te kum nu tharai kum mentang ka ban kli kum ki mi ki pa ku ke ka ba ki kwa ban batai ki kum ke bingi la ban le khnang ba ngin lat na kan de ka jingja
kum ki pa hayi hasem kum ngi la ban le kum ngi la ban hi kai ti jong ki khun bangin lan ya kan ga jing shem แล้วไทยกับบันกงกับบางดอนกำกุมกิมีกิปานกุมเปลเฮลาสันงามกว่ามันเป็นกิทันกับตะกะลิงกอร์กับบักยายกิมีกิปานำมาบางไทยกิเฮลาสันบางอีเวไปเวทางนี้กิเปลเฮลาสันกีดอนเนี่ยกับตะกะเบนตาบางหาบันมีละบันยาได้ยากันนี่กะจิงชกขาขนาบ่จะลาจงอีโมเห็นแต่กับบางดอนกำกับบันลองอะไรหายิงหาเซมฮีกินกินเมนกิมาม่ากินากิไม่เอไปก็ลองมึงหาบันสดังบางละบางสดังบันยากรันฉพังกะชงขาก็จะชงหลอกก็จะชงขาni saban kren phang ka jing ya dei ka jing itnat samla imla ban chu khang gi khon wa na me dang samla namar ba ka jing itnat samla kam long te bang khet nga thia man ta mon shim me jo ni itnat ita kam long gut ta mo ka dei ka jing pan na kam met ka phat ka jungi ba ka tik ka jing mot ka jungi na ta dang idan ka jing ya mat samla ya no mo ka jing ya mat samla ya no tele se adang ya mat tele se mo ngasi ong idan tv khna iba nga ju ya trelang iba bidang long khna kita idang khat sa khat san snem tenat ya na tenat long kapta pis dang gitu te ni le kapta long ni sedang man pelong kata ka ban pelong ya kata baka kam le ta ka ji tenat jong pi long na pila itnat pada tapi dan jeng bot kum no mo pila dan ka jing pi itnat ya uta ni kata mo tu pi kwa ban ka jing kwa ja pi ba pnya pi kwa pnya dan ka jing dai na kum no na mo te ni perkhat kita yang dia se kala ban kwa ban dan ka jing dai te le pi dan ka jing dai te ka pin te pi ni batai ke kita pi le pila dan le pila e song lang ang pi batai ke pi ka jing long ka karta ka jong pi ka jing karta jing ki khna ret pi mo le sing la batai ka karta ka jong pi ka khat saw khat san nem khat ru snem te pi dan ber arngot kadang kata kajing kata attraction kata kajing sngow ya kwa ya jan ba meneng la batai ngamba kata attraction bangidan mangasukwa tang betin ketir lah kan dak to men sem la so gede ba ka men sem nang ta pada tang man syu ka dur khamat ro ani la so sau krang ba khai ma kita kajing sngow ke jongi namar ba kita kajing wan ha kajing mut kajing khat jongi ka wan kajing ha kajing kala jo ka met ka kajing mut jo khat jongi te pia ban oye ki ba de pi te pi sngow kum no so so gede ba ni sngow pete la pete ta mo te sngow de ki ya ki kena tinang ta pada tingnya patai kita perkat la tapi edan lang le pi dan kata ka jing sngow ba ite dan ka jo ka jing sngow da pi edan lang kan dan kata ka por pi kwa nya le jan pi le e te pi le jan le e pin poy kata ka jing ya shong long la shong lok pada kala bandan kata ka jing armet kala bandan kata ka jing pang pi la ban yo kum kini ki STI STD ki HIV ki ba per men ta ki por mo ki la bandan kum kita ki e te pi sngow kum no nang tabun ki jing syam ngi syam ngi omba da pila e position lok pim la syum bateng ka jing kuliah nang ta pada ngi pet ong syu ki nang ta pada da pila position lok pada let's say ime ipa pi perkhat ka de ka kamlam ka jong ki no man pen pet ki ksio ka de ka kamlam ju ki mi pa pen pet ki ksio mo pen tik tik ka jing bot ka jong ki perkhat ken te ka de ne kam de ka kamlam jong ki ka de mo ne ka de ka kamlam jong no man pen ki ksio mo ki khon jong pi ka de ka kamlam ju ime ipa ne ka de kamlam jong pi ka tik ka jing bot ka jong ki perkhat ta te ndai da pi kwa ba ba pin ya lang ba pin ya kam pher tamba ki de ki ne ba de ki jing ap pim la shum dak teng ya ka jing pule ka jong pi ti ki dan ki pun ki ma ka ta ka met ka phat ka jong pi le se ya ki jing kwa ki yang ka jing long samla ka de ka pon ba pin enjoy be mo pin nam la shum enjoy la shim ka jing long ki long ka pa enjoy shi ai la kwat em ka speed la shum ko sho hai ye le sho yu henry ne pi kwa ban ma de kita ki ba ro kha ba ngi ma ro ida dan da ta ulan ken we bang ada ban keras ne udah bang dem keras tengah pen ketik ini ki jing ban ketik ini ki jing mut ka jing mut jo ki ken perkhat ma ki kan le nai le da ki le kata ka de ka informed decision bekla shim kamut ba ki la ki shim ya ka rai hapor ba ki la tip da kita ki ban saja kata ka syong haki henry pada ya iwe pada le siken perkhat le siken ban ong no meneng la pa ya ka to how do I say no ka ba bhai ki khna samla ba ki how do I say no na kata ka ki life skills education ki bengi julit ai kum ga Martin Luther King University ni julit ai life skills education ni kai ki khna kum no ba ki ong no how to be assertive kum no ba ki ong no nama ki teng ki khna de ki so yo nga so bi te ban ong no ni ta syong e anti yo ki dom ni tang kata adu no si parlong ni ngamla em klem parlong kita ki e tingi pen so tho ya ki life skills education jongi kum no ba ki ong no podcast ni flap ni how do I say no kan
kumno ngan ong no ngamla ta bangan ong no ta baka ba ban ong no tingi bani kai ki kumno bangin ong no kan kata ka de ko we ki ba ila banyarat ya ki kumno bangin prevent ndai ta song kha khana hakinu ki jing ki ba ni sia mak im lang salang ki ba ki la ban ngat hakini ki khon khana ki jong i on Ti kata deh nak liang jo ki bigi pam. Ti kum ka kum na ka liang jong ka education kum no institution educational institution kum no gila ban yarap shu yakin ki khna. Phi ai jing kai kan. Ka kum ka mental along ba kal ade kapor ba da ka sarkari kala bo ba baro ki education institutions lani ki school ba kidi ban bu shwak ka we kidi ban bu ki counselors ka ba ar pare ai jing hikai shi phang ka life skills education shi phang ka sexuality shi jonki khna hikai ki ai ka ta ba ki dang so ha ka met jonki da phi la hikai fi pen so thu kum be batai hi mam ru yong da phi thu ki ai ka banja hadin la dang ni shim ka no ka rai mo ka jing em kiro ki num shim shu ya kata ka rai na ma ke la arsin berkat arsin kin la langsung langsung thu kin berkat arsin lai sin tidak kalian ke institution nama bakal abu lupa ka sarkar kini bendan kita ki counselors ki bendan ki jing hikai kum life skills education ni kala don lupa unta ka syang setengah ka jing tri kam Kum mena fi ong ka we na ka factor ka de ba ki ki khna ki poya ka jing hap shong ban khna ka de ba ki kwa ban wan jing it no sabat teng ka don ka jing ya tim ya mai hai teng pada ki don ki sem ki ba sup ki ba kenjai rei pada ki me ki kpa ki long kim pen jing it ki kon ki ong ni kon I'm really proud of you ne ni kon pi bhabre ngi teng ka jing long jing ki belian thaban sen ki kon ni ti di karan te kam ki me ki ka ba pen long Sen kan gi kun teng la dangi le na sabar pada ngi yo ik parlok bang ni pha breu ha ki tendat bha teng kam sim ngi ko no kan ko na ti nga thai gi din pen seluruh ka jing kran i gi jong ki kun de man pen berat men sem kan gi da bagi kran gi gi jat kentin pha bi ne pha sniu dor pha yong ni kalau bener ben sem su te gi kena kajing te kali ban sedang men la yin la rum pe mo kap sedang men la yin la da ka don ni kajing na yin ka per hi ngamong ba barokhat kini ba shong yo phana ki yo kim dan kata kajing na yin ngamong barokhat ba long ki cases ki ba bu ni ki long kat kum kajing shem ka study jong hi ke ka long kum ta hande pada ni don kap man ai kata kajing ki khon kajing so thu ki khon ken bat ban dan katanya dia dai ki khon banan ta jing dai healthy relationships ki yong banan ta jing dai ka ba ha ki khon kan anu ko rukam kan ta ka dang ka jing long mi long pa ni ka juk men ta ka long ba e ba ka ba e ba kam long ko man chua kan de man chua ting ye long ni ong ki khon ka mariang ye he ha ka hau ma hu dien men ta kam long shu ku ta tingi pe chi ki long kan dong ru ne chi ki khap sar ru ka compare ka long ka ba e hi ha ti ya ai persang me lopan lok ta ka por mde ngat ngong mde be lopan lok hadu kata ka ba ke du ke sim ka bu ki khon ka dok lok ulan ha lok dan ulan ken man yang parlok ndai ka long ka bendan kata ka jing ya keren bangala ban keren kan kan dua te kata ka jing ya keren bagi khon ka ben sang no dang ren mde ben ta de la shan la dap khat we ka asnem ka sam na keren de ka sang no dang ren na do dang ren de se iwan school ikon ngakli ikon khon men pla yu school ni pelong ya kata ka jing keren ka ba man la kasngi ti ko na pem kli ko kasngi na pitip men ang ale kum ta school o pili kum ta telong kum no pili kum ta ni sedang kita ke keren ti ki ba ret ba nang ta nang kita kan ni sedang suki te la he ti la ki la long open bet ya mi kan ba jing dia kim la siban bore na ma ki la long la ni la nong kum no ni la persang ni la bel ni la sna ya kata ka hapo ka loyen nong sem jengi ka bangila bangini keren ya kanu ka bentang ngim dan kanu ka jeng bore dia kata ka rukom pada kisdang no dang ren de ban omangin napta de sya de la he emile la he ne men to shul akut teng ki pa teng ki la he ring so ki dang khlung sa ma ji ki pa mo dang ta po sing la he ka na met jengi ka de ki dan ka message ka fi kwa ban ai shikini ki khna samla pare ba pe ka podcast Kawai te aku aban ong ipisia ki khna ba fidi ban kloi ban shlo ban ya thu shwai ki ik ba pidan jingmot hajimot per khat pi ho ai ki jing e ki dan mentani per thai gam dan re ka ek e ban nong ba life is easy no kam dai mo ka per thai ga basuk ka jing em ka basuk dai ka diga per thai ba ka jing em ka ba e ya thu bat kred ya ki breo ba pisul thu ba kini ki de ki ban bala ban ya rap shi shai na mo kum bingi ong ki safe adults
What ya thu than tangi ki paralog bet ban man kapor ramar pi ben so thu ki paralog jong pi ki long kumopi phim dan ka juba be ki jingkeli jong pi ki paralog jo pi ru kan jo de pi de ban ya thu ki jing jong pi ya ki brio ba pi so thu ki la tip pas phang kita ki adults but at the same time ki adults ba pi so long comfortable pi so long ba fi kini arab shisha yang dan la da imde ime iparu la bende ki mama la bende men Emma ya thu kan ki kran chi phang kita ki jing nam to kan se alam mi pi ka jing binok ngom no ka jing champang ก็จริงชัมพังมันสูงทุกมั้ยอย่างนี้เนาะกินเอาที te kum ki ngakwa ban kli phi pare ma ko ga jing kum ki khana samla su ma ta nga dang khana samla ngakwa ban persang ban ne song khan no ban ne song ban hap kurim no ban kum ya kum kita ban fi ko ban I message kum no bat kum no ru ngila ban pelat ila dina kum kita ki jing kwa de ki jing snow kan kita ki jing kli ba bon ki khana ki kli ngan ong kum no ba samla jo ngai kwa ban ye song lok re ngap ngam pat kloi nga si ong ni ko we ki khana si yo ba kita ki jing kli ni ki khana nga si o ye ki ka long ong kum niมันตาคลาสงทุลุดพังนี่ki ba ro khan มันตากะชองa phi ken ting ong teng ho mo phi kwa ban ye song lok han dai le sin ong ma ba phi ka jing kwa ka jong phi ka lo phi ye le se kala ban phi ye e tu ibrio ti ban ma phi ye phi kwa ban le ka ta mo to ka ta plaมันto ka ba ar ka lo pla tip e ban sa jia han dai ka ba lai pe ka long ba phi la phi ban long kloi ban pdiang ye ki e ki ba phin siam le se ka la ban long ba phi ya khlat na ba itu ta phi la ya khlat mo phi kloi ne man siam ba ka jing pat ka do not nga thrai man mano mo nga tengah amat ka jing pat do mo tingi kwa na ngi kloi man ya ta ka lenti ka ta jing pat do not bang heart break mo bon ki jing rai ba rai bang heart break mo te ki bla amat ki skau thu ni phi kloi ne man ma de ka ta da phim kloi ban ma de ka ta ni da phim ngop ba phim la kloi ong ya say no phi dan kata ka bor phi dong me la ka met ka ni ka met ka jong phi dan mano ru bala ban ya da ya ka met jong phi tang ma phi i me i pa jong phi ru kim la mano dan bala tang ma phi ban kloi ban yeng man dong na phi pat kloi da phi la kloi le ta ma tip ki ki jing ja phi la tip man ta phi ban kloi ka ta ka ba ar ni hak ban sngo thu ru abang idan ka nu la dan manu ba pen bor ya phi ban shong lok man ye shong lok mo ni hak ban kloi ka dei ka jing ye nya ka dei ka ma teng si asngo ni khna gi ong na da si asngo ni ki khon khna ki jing ki ong na bam da phim shong lok ka mo phim ngam phim yang te ka kwai phim pen te phi shong lok ka mo phi yang kata kam de kata ong ka bam de nama ka jing shong kurim hi mo ki bala shong kurim ne sigen sko thu e kani ka jing shong kurim ka long kam de ta ka jing i ka don ka jing buram i we pi we ka don kam ka jing shong kurim ka don kam ka jing buram la da tale ne ka ta ka bre kim la ban sko thu e pi haba pi long ka mo buram her krat na ka to ka jing de ban shong namar ba ka to ka de ka we ka ben ta ka ba i ba pi dan ka ta ka relationship na ka jing de ka bas ni na bi on ka tin no we ka toxic relationship ya ban sko thu e ka ta Tiki ek baki le ki kon samla ka ban tip ya ka baki don ka bor la ka melody ki don ka bor banong tada ki kwa ban le ma tip ki diki ni jing tada phim kloi ong bala don manu ba pen bor ha ba pen pat kloi her krat na ka to tang kum ong ki no we mo there are many fishes in the sea mo ki le kan do bon le kam le tada phi pat ka do not miap ra nyapan yak ke nyapan india nyapan mat kita ki ber khoi compare namar man la ka jingya dei ka jong phi ka pani kai phi kum no long khlan ka pani kai phi kum no ba phin la ba phin ka don ka jingya dei ba hai wei pati bre dang don ka jingya dei ba i wei pati bre ala ban ya dan bangan la ban so tho man ta ba ki bangan le ki bangam dei bam le ngim dei bangin shu kerke ban shu ka ba yo shu mo shu lo ba shu shim kan shu shim wot ka ba yo dei ban so kum ta kan te ka ta ka de ka wei ka bang kwa kon samla kan snow to men snow to like dan em kata ka jing de ka balong safe and ka healthy ka bas ne ka dan ka unhealthy relationship na ka ba ka jing de ka bamda dan ka bon ka jing pen bor kan kam nam ka jing buram ka ban kong ka jing de ka kam ka jing buram ka respect ada ngim la men buram i we ka mot pa phim dan kata ka jing de ka ba bha kra na kata ka jing de na kata ka jing de dan kam ban ya beteng shu kan kata ka de ka we ka benta ting wa ka jing long khna jungi ting hoi ka we ka jing kala ki met jungi ki dan ki mo ka la ther ka met ka wan ka jing kwa ting hoi ngi la so thu hoi ki ni ki ban saja andre ka jing kwa jong ka met ka la ka dum no pada ke ni ki ka jing perkhat
berkat no kan ni kata ngilat no te ki ka ban sawan self control kan self control control kan kum no ki khna man kum khna man ta ki la ban le kata kum no ki ki rukom ha ba ki la ban lat ke la da nga thai ko wei ka ben ta ka la bakin le ka long kum no bakin la chu la da kin sko lai ka ta kan bai ong Nadine pili ya kran no bat no kan kita bing om ki safe adults kino ki riu rang ba ki bla kham he ka kata yang pi kam ong rang ba ka bu dan san phon ru post nem ka la ban long ki ba at pu san nem ki ba lai post nem kam phe ki bla kham he ka kata ya ki mde ba ka juk kata jang ki le ya thu ya ki bang adan kan ni ngatit ti ba saja ni tamang amla kan le kum no ki la banyarap kan ki la banyarap kum ngi om ne counselor ma ki la banyarap kan ki counselor tru ban nga thai ngi haban ngi ki bangi kan ni ki counselor man ta ba wat ki balang ba per ka dan ki counselors mo te ki school ko mag menai la pla nyon ma phi pla ma pi ban dan ki counselors mo na ta bat ki na sa jung ngi haban pedang ya ta ka haban ngi let ni on counseling kamut bang dan ka jing e kamut ba kata baru khat ngi ki brim dan balat ban dan ka jing e baru khat ngi dan ki jong hendre ki dan ki be ki bala ban kila ban le persat dala dia kila ban fight back dala dia kila mo dan pada kim la ti dan kami no ta ikran ini aku abang aslong stres kawan keren tang mang keren be Nadine ha sngo suk man sim tang la nya mo ngaya share mo ngaya pusan ngaya thu ke jing share ma so suk tau de kalong part of counseling kila ba ikran ta kumta kamut ban pendukut ti kata jing sngo ba counseling is equal to problem M or is equal to mental is equal to mental illness kam de kata dia kata kado be lesing laban ong kita kinu kirang ba kini ba khamra ba kini keren nang tabres kawe bre kalong bakin counseling sa kawe bre kala ban long ba persyang ban kiar nakatuka hapo pisno kum tu persyang ban kiar pia ban la ban pen dan ta will power kata kajing la ban le persya ban kran la de kan mo de lang nang hapan dan kum kata ta kadang dan kami gini ki kata life skills education kan ni kai kita kum no bakin lat ni kita kum no bakin lat ya kata kum no bakin dan kata ka will power kajing snow hadi kum no bang la ban le persya be fa no kan no ban scam jing mut hoy ban scam jing mut ya kata kumleshi bode ta jing pleasing what jafi halor kan ka phang padeng banta ka sngi nga ai kublei kong Nadine and ye phiru kumju na tharai baro kha ki ba pe kan ka podcast kila learn bun ke kila ayu ajing tips bun ke barisan ban kat kan ka jing shong kha shong man khna lani ki daw ni kumnu phila ban lat ne ki daw ni kumnu phila ban yele persya kan yang jing ti nada pis so tanat yang ka podcast so pas comment hapo ka YouTube jangi nang tare sa follow yang hapo ka Instagram ka handle jing ka adolescents unfiltered nang tare da pikwa ban phliu jing mut ne pikwa ban batai yang kanu ka jing ngila ban IP ka link ka ba phila ban sami gini jing jong phi tama klem ba pan pa pa ka kateng da pismo le ran ne pismo mo pi don ka jing snow ka ti wat klet ban like ban share ban subscribe ke channel jangi kublei shibun ya pi baro ki basngap le pai ban siaro kamju kublei shibun